nagabinda. Nambar lai swat lai puputa. Umbalet kaskeshawa iawan sabekopa iawan islenyame umpoliu jokatingba shadua tumekotrai dajing kemenmadagawai dajing irniwanaiti Kohimen ko para tongin sngongo yaw jisu nagabinda kanega mas Bakhuid baula ailat yangi ban van mane yau ban terwa hawu yaga jingang nur jangi baro nginangai ti yagi jimpang jing shitam jangi kamdame yagi bapang gi bashitam giduairu nagabinda babun gi jing demu jangi banginang roy haga jingai ebat gi jing huit ke jing utrai ha kerteng upa Barukhon badomen seyem Bakhuid. Amen. Kajinga jung utrai jung yu Jesus Christ. Bad kajingi jung ublay. Lem bad kajinga sulok jung men seyem Bakhuid. Kindon rengka bat pi baro. Rengka bat pi ro. Tongin sangesh por ban kuslai hala kadon urjangi halargi pop baro ki bangile. Ngidang yus ngo na ka kitab ng bishar. Kumno ki Israel kila yakendu jinge kawai hadin kawai pat kilas ngo kenja kilas ngo marwai ha ka ba kingop ha ka pop jongi ka penjinga yangi andre habangi shim yaga jingrai ban man pai ublai uyada usumar yangi unjibab yangi tongin karpadi au jisu ban pen kuid yangi na baro ki pop ki bangilale bangindo plaban shakri hok ya utrai Jisu ba eat map igi pop jangi sait kud yangi na baharo ki pop ki bangilale ngilong ginom pop yarap yangi haga jing tolot jangi nga plam how blay badan bor baro bade happy ko himen ko para bangalale pop shibun da ki jim parkhat da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ka jingle palat janga da ka jingle palat janga da ka jingle palat bakraw janga namar kata nga karpad ya ka Maria Bakhuid kabayaysa ka teisoti ya ki angel bat kiri kuit badia pi ko himen ko para penduwai na kabinda janga how try ublay jangi ublay badon bor baro ni sune yangi berendala mapigi pop jangi unyalam yangi shaga jingi mbam jikut Amen. Try can rad ko blay isne yangi try can rad ko blay isne yangi Cristo ma ko Cristo rap ko num penim jangi penim yangi try can rad ko blay isne yangi try can rad ko blay isne yangi Cristo ma ko Cristo ra ko nong penim jangi penim yangi to nginia duwai ni duwai nagabinda kijing dumo shime jangi baka bor Jesu kan tre hapo jangi vei pa ivei ba un pen kuid yangi un pen koid pen kia yangi un karku kardoi ki inga sem jangi hidwairu nagabinda ki program ka bangin ai hakanigas ngiu trai hanong di mai parish lang bad baro ki himmen ki para ki bia lung lang
hang do kinyo jingai ke jinggar ku na utrai ko blei meu bela pen krai na gabenda ki ba id yame ya kie ki ba bha ki ba ngimla ban i to pendap age donu jangi ya ka jing trang ban id yame kramba da ka ba id yame ha kie baro but nalor kie baro nginyo ye ge jing kular jame ki ba palat leam ya baro ki jingang nur da utrai jangi u Jesu Christ kuan jame uba im bat sen shareng kat bat me haga jingelong kawe jang men sim Bakhuid ublei junom la junom Amen. Kejing pulai naga kitab kinong siya. O angel jung utrai ulawan bat ula syong hapo uding bit ubana opra ubadei jong u Joshua. Kumba ukun jong u Gideon udang syok keo halor kiknyang syok wan ban buri ya u na ki Midian. Te u angel utrai ula pau u bat ula ong ha u. Utrai udon lem bat pi koriu klan basilur. U Gideon pat ula ong ha u. Map ko kenrat lada utrai udon lem bat ngi. Te balai kat kane ka apot yangi. Bat hang no kita ki kampla jong u baro ya kaba ki kpa jongi ki laya lab yangi. Ki ong hato utrai syam lawan ya lam yangi na Egypt. Henry minta utrai la kentaj no yangi bat ula IT hangi da ki jong ki Midian. Hangta utrai ula pai shu bat u ong kilaj da kane ka bor jong pi bat pelat ya ki Israel na ki jong ki Midian. Hato dei manga bap ha ya pi te ula ong ha u map ko trai kumno ngan la ban pelat ya ki Israel hapet ka kur jonga kalong kabatrot tam hamasye bat ulang ubarit tam hakaying kasem jonga bat utrai ula ong ha u Henry ngadon bat pin pom ya ki nong Midian kum ya uwei ubreu kum ta ula ong ha u lada kum ta ngalah syam ya kejing sebun jong me to ben i hanga ya kadak kabadei nak me ubakran bat nga wat i no hang ne nga kerpat ya me nadu bangadang wan syame bangan wan ra ya kejing ai subhai jonga bat ngan bu ya hakmat jong me ula jubab bat ngan sa hadu ban pin dawan pai kumta Gideon ula let chaying bat lapan kre uwei ukun belang bat ki kepu klam tiat na shi sentiu upurau ya ki do ula bu hakasyang bat ya ka syed ha ukiu hangta ula ra ya ki syapo uding bit bat ula ai sob ha ya ki u angel jong ublei ula ong ha u syem ya ka do bat ya ukpu klam tiat bat bu ya ki halor une umau siang hangta sud ya ka syed halor jong ki te ula le kumta hangta o angel utrai ula ra ya uding ubadon hakakti jong u bat bulak ta hadukut jong u ya ka do bat ya ukpu klam tiat bat namar kata layeng tik uding umau siang bat labam du ya ka do bat ya ukpu klam tiat bat u angel jong utrai ula ja no na ukpu klam tiat bat u angel kumta u Gideon ula sobha bat u dei u angel utrai u Gideon ula ong ani wew ko trai ko blei mentang layo i ya u angel utrai markmat Henry utrai ula ong ha u kajing suk hapi wat shepting pin yap anda kumta u Gideon ula tei kaduan hangta utrai ula khod ya u utrai ula ong kajing suk kaktin utrai Sang Rapusan nomor news pa ang kuntai. Ruai record kuntai das.
Utrayundon renkad bat pim. Kajimpuli naga gospel Bakhuid kat kumu Matthews. Jesu la ong hagisen ranjungu sishanga ong hapi kalong kaba yau barispa bandrung ha kahima bening. Nga ong biang hapi ka kamsuk ya ka ut bandrung lemba itulio ternia ben yau barispa bandrung ha kahima ublay. Habagisin ran kila yosngo yakane kila lingo ngain kia ong timano bala ban Lait-ïa Henry Jesu la pay tlip yaki badula ong haki. But kibriyu kane kalong kabamla long Henry badu ble kie baro kilong kibala suda. Te u Petrus ula kemktin hakami ngila ino yaki kie baro bad ngila bodiame. Te ngin yo ayu u Jesu la ong haki shisha nga ong hapi ha kajuk batimai haba ukon ubriu unsyong hakaket badon burom jongu mapi kibala yabud yangaf piru pensyong haki kadar ket ban bishar yaki kadar jait Israel bad jaruba la ino yala kiying kisem ne yaki himmen kipara shinrang ne kinte ne yala upa ne yala kakami ne yala kikun ne kilingka ki risai nagabinda ka kerteng jonga unyo pediang shispasha but unyo kendi ya ka jingim bamjikut Henry buon ki beningkong kin salong kaddu but ki bakaddu kin salong ningkong. Ka gospel jong utrai Kajingara yang make grace. Ko himen ko para bayit hautrai Jesus Christ. Ko gospel minta kasngi ka kai shai kadar. Halor ka jingshania tilli tillan hautrai. Ka jingim men siem jongi kadeben pensyong nongrim halor Jesus bad ka jingi kai jongu. Light no yakane ngim don kalat kalindi ban poisha baning.
Nagataga daw habaw Jisu laong kalang kabe yaw rispa ban rung syabaneng bad ki apostol kilalingo ngain. Karispa ayu kata. Kaspa kalong kanu ke jingshania jongi. Ne kanu ke jingkermen jongane ka parte. Bad ngidek ngihaban nang ban pintili yalade nakata ke jingshania ha kaspa. Ladangi kamperkat halor ka jinggoy jingkiamet ka pintut yengi nakamen bud Jisu. Ladangi kamperkat bad ngi kuslai halor ke baharo janggal away jongi halor ka jingdon jingem jongi halor ka jingstar jongi ka pintut yengi nakaben bud yaw Jisu. Nakatagalaw Jisu ang kalanga basuk yaw ut ban yad lempa kitliu ternia ban yaw rispa ban rung syabaneng. Bad haba ki apostol kila yosno kila kulmajimo. Bad den kikirli yaki. Mano ban laitim. Namar bon ki bruyu. Hakane ka parte ki kam idia kaspa ki im nagabinda kaspa. Minda ki apostol kila kulmajimo. Te kikirli mano ban laitim. Bad kumna ujisu la jubab nagabinda kane ka jingkirli jongi apostol. Ka jing laitim kalong tangga jingi duple. Lada manga bad mapi ngikwa ban light luit bad light em ngide ban kindiu yaw Jisu haka jingim jongi namartang uble ula ban perlight yangi nakatagada u Jisu la jubab haka ne ka dur lada pi ino yakike baro ino yakike bale nga ino yakane hatonga la ino yakane banyo kano ka jingyo kaba kambha lese nga koloi ben ino yaka spa kaba kindia nanda nga don ga jingmut banyo kaba kambun lese don ki brio ki ba yarap ye ki way da kaba kimilindi banyo yaka jingsiu arsha habangile kano ka kam baba ladangi don ga jingmut shalindet ladanga lekomne nganyo ya kaba kambha kata ka jingkwa jongi ne jimparka jongi kanum yalam yangi shaka jinglait luit shaka jinglait im tentang don gibriu ki bale don gibriu ki ba donate shaki way lese ki donate shaka balang ki ai snobha ya ka balang henry haba ki ai hakata ka dur ki don ka jingdumu ne jimmu shalindet but ki way pat ki briu ki niro yaki ne ki briu kin burom yaki lese ki nio kam ya ka kardan ka ba kam he ban ya ka ba minda kata ka mot Jisu wang pimpat ino ya kata ka jingkwa hapo jompi nagabinta ke baro jongene ka parte nagata ka Jisu wang lada uno ino ka kemi ki pane himmen ke parane ki kun ki tin nagabinta jonga kadon ka jimmantoy henry bun ki bru kimju ino kumne nagabinta u Jisu ki ino bun ke baro nagabinta ka jimmantoy shimet kata ka jingaiti yaki baro nagabinta ke jimman doy shimet kannum ialam yangi shaga jingjob but minda ngiyosngo haga jimpule na ka kitab nong bishar ublay wan paw hawu gideon udang bun kam ulambaris pa but udon bun ga kaspa henry angel ulawan hakama jongu bad haba angel ulawan hakama jongu udon ke jingang nud bale namar ki himmen ki para jai jungu ki dangdon hapadenge jinge kaya ka daw kila poisha ka jinge namar kila kam id ya kaspa kila kam id ya ke baharo ba mindoy ha ka ne ka parte namar ka taga jingkwa banyo ya ke baharo jangane ka parte kila kentait no blay kila mane ke blay tao don gi ba ong ladapi mane ke blay tao pin long ka ba kam rispa ladapi mane ya kumkini ke blay tao lese kan kerku ya ka rap ka riang jompi te kila be ya ki blaitau saudom bale kila be ya ki blaitau saudom omde na mar ki don ga jingkwa ban mane henry ki don ga jingkwa ban yo bun sin ha ka jingem jongiru ka jia komne tendeng habangi pang isitom ni be ya ki blaitau saudom na mar ki bri ki pasiaw hangi lada pile komne pinyo jimmentoy lese don ki briu ki ba
kiba trang ya kaspa lada ki bri ki pasya ki lada pi leit kumne pi lei shauta ubri lada pi deng kumne pi lada pi para ya kum gini ke tiar pensulam barispa te ha kini ki jingele baro kaya ka badang jia ngidang kindai ya uble ya ujisu naga jingim jangi naga benda ka jimman doi shimet kum kene ke jingle ka pinjinjar pinman yangi mentau gidian ula kerli bale ki briu jangi ki jinjar katne kadau bale ki jinjar katne kalom kila ino ya uble naga benda kaspa naga benda ka jimman doi naga ta kadau haba u gidian ula pindikana ba utau angel ula wan hakama jongu wana uble ula kalalong ubriu ubashania tilanya uble ula ino na dong shadong hakaba kongu ya kajing batta jongu uble bad ula kalalong shakri jongu uble kai ka ba ula le haba ula snautu bade uble wangel jongu uble ula te ya ka duwan naga benda uble bad ula kot kadaga duwan kajing suk utrai ko himmen ko para malaki jingale jongi kade ben pinpo yangi shaka duwan ka dukpa shaka jing snongu ya uble malaka jingang nu duble jongi kade ben tan yangi shaka jimmane bashisha kumuni gidian ulate ya ka duwan namar ha ka juttam barim ngitip kite ya ka duwan Katshaba kileleit ladangi paid hagi jingim jongi patimen jongi Abraham Isaac Jacob katshaba ki yakundu uble hangda kilate yakaduan kila mane ya uble kila sautu yak jingdon jong uble minda kai ka jimma jongi minda kalong naga pinta ka jingwat kaspa bun ki briu kila kalat yakaduan ne kila pinkalla yakaduan uble shakaduan Baman. Ne ki wad ya ka kite ya ki duan nagabinda baman. Nagabinda uksui. Te ya ka ne ka jingang nu jang ne ka parte but ka jingtram pala dia kaspa ka pin beach bun ki briu ne ki pin kalat ya ki ya uble bashisha. Ne ki bushiliang ya uble bashisha nagabinda ka jimman doi shimen. Kane kalong ka jimma jong ne ka juk. Nagata kadau jisuang kalong kaba yau rispa bandrung ya kabeneng ban yau ud uba ya lemba ka tliu ternia. Bun ki briu barispa. Omte baro Henry don bun ki briu barispa kilas tang ban klet ya ubale ha ka jingim. But ban pendro ya kane kaspa ki koloi ban le wat ye ki kampo jahit ban pen sausi ye ki himmen ki para ban pen sausi ye ki bayid ba toin jangi ban pen sausi ye ki para banget namar ka jingkwan kaspa haba wan kata ka jingkwan kaspa don ki banget ki koloi ban pinjaburom ye ka balang ne pinjabulam burom ye ki nongyalam jang ka balang namar bale ka jingit pala dia kaspa kapin kalat yaki ya ka jingya te plem jangi ka jingi do bale bad ka pelong yakiru banyang persya ya ka saindur ka jang bale naga ta kalau jisuang kalang ka ba yaki barispa bandrung shabane ngi haben te yakaduan ngide ban te yakaduan man gi jaka ngide ban te yakaduan ka ba mod omde bangit te kumbate u Gideon Henry ngide ben yakundu ya uble mangi kam ki bangile ngide ben yakundu ya uble haba ngiyadlenti ngide ben yakundu ya uble haba ngile trap ngide ben yakundu ya uble haba ngile tresh anoshano ngide ben yakundu ya uble mangi jaka kane kalongka jingbud haba ngiyong u Gideon ulate yakaduan ngide ben kli adade Kato ngite ya keduan aki inga sem chongi ngia kendo ublay. Ne ngite duan nagabinda kano ka belaitau. Kani kalong ngajim bakala chongi. Na markas pa kapelong yangi bante ya keduan nagabinda bamen. But ngide ben wan pai shaka jingmane bashisha jingid bashisha kaban pelong yangi ke balait luid. But habangi imkumne ngin sayo ki himmen ki para Shispasha haka jingim jongi. Idwai nagabinda ka nega jingai haka nega yukirish Bakhuid. Jisu be karku kardo yangi pensle yangi. Bangindup laban maneshisha yame.
Pangindu wa shisha yame. Bangi sautu tang lemba jome ngin light em. Ka kaspa jangene ka perte ka tem rau yangi. Bad ngi ngop ha ka jing sunio ka baharukam. Yarap yangi banlong ki kun ke ba light em. En yaro ya utrai Jesus Christ. Tongin palai ka jinget ka jangi. Nganget hau play upa badan bor baro. Unong tau ka beneng pat ka kindau. Pad hau Jesus Christ ukun ba marwe jangu. Utrai jangi. Yau bela puna mensim Bakhuid. Yau bela kana ka Maria teisoti. Bela shale ben po Pontius Pilatus. La san harpana yawu. La yap la tep yawu. Ula khiyasha ki bayam. Haga Sngi ka balai. Ula mi pad ki bayam. Ula kiyo siya bening, usang siya kamonu blay upa badan bor baro. Nang tawin wan pat ban bishari kibayim bat kibayam. Ngangit ho mensiyem Bakhuid, haka balang Catholic Bakhuid, haka jing esela kirikoid, haka jing map ikipop, haka jing mi pat kadon, haka jing imbam jikot. Amen. Taya duai ko himen ko para baga jingkinia janga ba jampi. Kallang ka ba pediang khon hau blay upa badon bor baro. To try ping jingkinya iti jong tui na ka jingro program te jong. Kejemen doi ni badia ka palam bo jumu. Ko try to pediang ya ke jing tarwa jangi. Da ki bala penlong ya ka jingai ke liang bakrau buram. Bangi ki ba tarwa ya ka ba mela ai. Ngilong kiba siyang hok ban pediang iamehi. Daw Chris utray jangim. Amen. Utray undon rengka bat pim. Token diyo yala ki donud. Tongin aingu ya utray ublay jangim. Dashisha kalong kaba siyang hok bat kabade. Kadeti jangi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kindran ko pa Bakhuid ko blay badon por bat bam chikut namar ha ka jingit melatau yau benriu bat ha ka bala pendrem yau katkum ka hok melasispa yau da ka jingisne lemba utrai jangi Jesus Christ lemba jangu ki angel ki aro ya ka burom jame ki hima ki demmane bat ki bor ki kinyu hakama jame kabaneng bat ki bor kabaneng bat ki sarap him bala karku kiya mane rengkhat da ka jinkamen ngi karpadia me to ai ba ki sur jangi kinya so bat ka jangki khadba ngi penbana da ka jingero basnge verrit
hagane ka por ka baken tang tam tongin trang na do ka donut bandup dap da ka bor men siam Bakhuid bandup kindiu ya Jisu haga jingim jongi man ka por bante ya ka duan haga donut jongi haga men siam jongi haga jaka sa jongi ban kindiu buram ya Jisu man ki jaka man ka por bangi im hagane ka perte da shisha melong Bakhuid ko trai katamay jang ka jingkoid barom. Namar katangi karpadia me topen kuid pen kantang yakini ki jing tarwajangi daka bapa ya umensiam jame kum ga umjer halo janki bakin kerlalong yangi kamet bagasnam jangutrai jangi o Jesu Christ. Haka por bala dino yavu badala ka mons ngabha. Ula pediang ya ka jingsha shitam. Ula shim ya upu pada ka baingu ya me. Ula kedia yavu badulai halage senran u om. Tu shim bato bam na ka ne pi baro. Namar ka ne kalong ka med janga. Ya ka ba anaiti na ka benda jompi. Hagaju karu kamendala la yabamula shimya ka kuri bada ka baingu biang yame ulaya ka halage senran u ong to shimbat to dina kane pi baro namar kane kalong ka kuri janga snam janga jonga jutam batimai bad bam chikut yakben penmi naga binda jampi panaga binda ki babun naga binda ka jimmap yakipop tole yakane ban kan mau yangam Kosnam bakardor jango Chris, ta pen kuid yangi, pen kuid yaga men siam hadim pen kuid, pen kuid pen kia ki bapangi bashitam, yada yangi nau bamen naki klam. Kajimaya jongka jinget. Kata sing bagi batu nebu Bagi dinakane kakuri Ipen braka jingyap jome kutra Tatadu Namar kata ngi ki pen mendaya ka jingia bad ka jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko traya upu janga jingim bad ya ka kuri janga jimpenim ngi da aingu aidem namar mela new yangi ki babit ben yang hakama jamme bad ban shakriya me da ka bas ngi verit ngi kar pardia me bangi ki bayo binda haka med bad ka snamu Chris ngilong ki bela penyateli kawai da umen siyem Bakhuid Takan mau ko traya ka balang jamme kabala priyang hasatala ka parte bato penjana ya ka ha ka jingir rengkat badu liyo uppa Bakhuid jangi u bil bet u bishop jangi bat bar ke ling do bat kiriniam takan mau lemro ki himen ki pada shinrang bat kinde ki bala yuti ada ka bakarmen ya ka jimmi pa bat ya baro ki bala kalat no ha ka jingi sne jamme top diang ki shaga jing shai ka kama jamme to isne yangi baro ngi karpa diame Bareng kad bat kamaria teisati Bakhuid ka kami jango blay. Ujaso Bakhuid ukurim janga ki apostol Bakhuid. Francis disease Bakhuid bat bahar ki rikuid ki belapen sabhaya me pateng la pateng. Ngilong ki bapit benyo bintale maka jingim bam jikut bat bangin ira bat pendon puram yame da ukun jamme u Jesu Christ. Dawu lembadu badhawu kalla hameyu blayu pa badan bor haga jingelang kawe jung men sem Bakhuid baro kaburom bat ka jingero junom la junom amen Kohimen ko para tongin duwai naga bendaga jingai ka jingar ku jungu Chris halo jungi bangin kindiu burom ya uji suman gapor bangin it kam shirhem ya u banyakie ke baro jangane ka parte koppa jangim ubaha bening kalong Bakhuid teng jame
Kanwan ka hima jame kalong ka mon jame akin daw kumba habening. Toa yang iminda ka jimbam jangi ka bahala kasni. Batamap yang ikiring kang jangi. Kumbangi rungi map ikabeles niyo yangi. Padwatelam yang isya ka jimpan shoy. Henry topalait yang nakabas siniyo. Topalait yang ikarpart ko try nagajing siniyo baro. Hagajing spoon jamme toy jing suk jing sign hagis ngi jangi. Kenamba daga jing arap ka jing isne jamme. Ngin light baro bo nakapop. Bar ngin yo jing eda nagajing jinjar baro. Kadba dang ngidang ap keme lendi aga jingkarmen Bakhuid. Parga jingwan pa junganom penim jangi o Jesu Christ. Namar ka jumi ka long ka ima ka jumi ka bor ka rom junom la junom. Kotrai Jesu Christ may ubela ong haki apostol jame ka jing suk nga I happy ka jing suk janga nga I happy. Wat pe digi pop jangi Henry yaga jinge janga balang jame. Padhaga jing spoon jame. To ai hakaya ka jing suk. But ka jingetali kawe kat kum ka mon jame. Mame uba im pada basensya junom la junom. Amen. Ka jing suk utrai kandon barabo rengkad bat pim. Rengka bat piru. Dab da ka jingidu Kristo ini ay markalia. Hakumi ukun lambro jungo bale. Hakumi bakit naga pop jungo parte. So kita ki bala korsha ka jinga wahi jungo ukun lambrot. Bukan rat ngalong besong kong pemenrung kaying juga. Helpe junga katin bat mensim junga kan sakaki.
Kotrai Jisu ngimane yame ngiaroy yame ngipindon buram yame namar melakwa bangindon barabor bat me Jisu kano ke cingit palat yame kapintut yangi bakanglat yangi banjan bat me Jisu be yarap yangi ban pentele yanade kanamba kabor jame kan sanshar hakadonur kamensia karku kardo ya barro kene ki himmen ki para ki ba duai lang bat ngi ki ba shimenda ha kene ka mas Bakhuid online Jisu don ki ba pang ki ba shitam don ki ba shim dawai don ki ba di dawai don ki ba shasmar ha ki hospital don ki ba tia ha ki hospital Jisu don ki ba jing snow jinja snow kotlan don ki ba sausi don ki ba do jingarmen Jisu bindengen yaki bahar ha kene ka por leka kampala halo jangi nerla kakti jamme Jisu halo jangi jingo yakene ki himmen ki para baro ha kene ka por mena ben kalai ne ka met ka part mena ben kalai ne ka men siam jangi bakin yet tang yeme ben kod yaki inga sem jangi ke bakin rum kinram ai baro ki jing chakliya ke jing sunio ki kam jango bamen ki nam pet kra na ki inga sem na ka jingim jangi na ki jakatre jangi na ki kam ki jam jangi na ka kamai ka ji jangi ha ka duai ka parat jangi ha ka pule ka butti jangi karko kardo yegi yada yegi sumar yegi ko Jisu hallelujah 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 Jisu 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 hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 la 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 Jesus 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 hallelujah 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 tungin duai kajing duai jubilee takaba trang ya kajim benjam pura hakaba shimmenta hakikam isu neminda kaski koppa ubaha bening to ai baka jingate bamela ai khangi haukun jameu Jisu Christ u himmen jangi but baka tlijding janga jingir spun kan klang haki donu jangi tau men siam Bakhuid kan kersuya biang hangi yaga jingkarmen bala kerku naga binda ka jingwan janga hima jame to ai baka jingai e jame kan pinkarla dur yangi shaki nunglur lingka bamju shangtai pan bet yagi sumbai janga gospel to ai baki tugi sumbai kin pinkala dur na shapo yaga jait benriu badia ka prthe mariang baroka we ha ka jinkami lindi batikana yaga bening batimai bat ka prthe batimai haba enda yaki bo jungu bamen la wingno kaburam jame kan ting shine junom to ai baka jinga e janga jubilee kan kersiyo biang hangi ke pilgrim janga jingarmen yaga jingang nud yagi tiat jingkan show habening ai bakata ka ju ka jingai e kan pensa priang yaga jingkamen ba jingsuk janga nang sius pa jangi satala ka parte shame ko blay jangi bala kerku junam kan longa buram ba ka jinga ro junam amen ko pa jangi mening kan longa Bakhuid kerteng jame kan wan ka hima jame kalonga mon jame ha kendau kamba habani to ai yang iminta ka jimbam jangi ka bahala kasni badamap yang igren khan jangi kumbangi rungi map iga beles new yangi padwatelam yangi shaka jimben shoy and rate applied yangi naga basiniyo amen kublai kamaria kabada taga jingai e utrai don bet halakar kuye panap tenkinde balakar kuye usopo jompa Jisu ko Maria Bakhuid ko mi jangu play tuai na kabinda jangi ginom po minda abda ka porga jingi ap jangi amen kaburam hau pa leo kun pada men sim Bakhuid kumba kalalang ka pamening kong kumchu minda para bo junam la junam amen tho ngini aduai habala pelong yangi kinongyo binta lem hau Chris lemba kinigi sakrament ngi karpadrit yaga jingisne ka jamme kotrai ba da ka ba ngi ya sirim dur yau hangne hasla perte ella ban perlong yangi kinongyo bindalem badu happening uba im person sha genom la genom
Utrai undon reng ka bat pim. Ble badan bor badan karkuyapi. Upa padukun badumen sim Bakhuid. Ya leisuk pen bana ka kubar babhajung utrai da ka jingim ka jompi. Iso Laispa Arfundri. Gata simba pile aiwe nagi para parijona shisha pile aga abangat ngapi ai bamai sayanga abangas tiang pilawan ai diaga En je nou je draait zo Christ,